Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 9366668118 lane 8787400673. Phone sha phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Na ka jingsdang jong ki mynder lane ki briew kiba nabar kiba wan ban shong ïew ha Bhoirymbong, ha Ri Bhoi District, bad ka jingsdang ban knieh ïa ka ïew jong ki nongshong ïew Khasi kiba don ha Bhoirymbong, kaba la long ruh hadien ka jingïoh jingujor na ki katto katne ki nongshong ïew ha ka thaiñ, halor ka jingsdang jong ki briew kiba nabar ban sdang ban ïaknieh ïa ka ïew ka hat. Mynta ka sngi ki nongïalam jong ka seng FKJGP Bhoirymbong Circle ki la leit ban khynra ïa kita ki bar jylla da kaba buh da ka jingmaham ba kim lah ban kamai lane ban wan seng kam seng jam khlem ki kot ki sla kiba biang. Ha kane ka jingleit khynra bar jylla ki dkhot ka FKJGP la lap ba kine ki bar jylla kim shym la don ïa ki kot ki sla kaba ki lah ban seng kam seng jam hapoh ka jylla Meghalaya. Ki dkhot jong ka seng ki la beh krat ïa kine ki bar jylla da kaba maham ba kim dei ban wan biang sa shisien. License हो बेचता। बनाएगा मदाव, हाँ? भरंग में घुसो मत, कागज बनाओ, आओ। Shu jingkren nyngkong, lut jingkren nyngkong. Nga pyrkhat namar dang pyrkhat para Khasi ruh ngi im kumno. Khlem kine ruh nga ruh ngam lah ban im, khlem kine, khlem ma nga ruh kim lah ban im. Te dang nga pyrkhat ïa ka bai bylla jong kine sia, bad ïa ka bai leit bai wan la jong. Ka dang. Te kano te bai lok Muslim. Te, tu ba u don, u don shi mynta. I complain lagi ka ba ai lang. Ba ko re ka dei 1 kilo, 2 kilo. U don shi. U don shini mynta, u don shini. Te u la biang ne em ki kot ki sla ba wan kamai shini. Benami Khasi te ngim shah re. Ngi sap ïa nga, mynta phi phi dei Khasi, u lok jong phi u dei Dkhar. Na, un shu pynïaid ha kyrteng Khasi, mut ka dei ka benami, ngi shi ong ma. Benami, haba u dei u lok jong phi, pynkamai shini, wan shini, u dei pynbiang trading license. Level run dei shu trading license. Dam kumta ngin beh ïa ki ruh. Ngin beh. Dei donkam. Juan, aduh. Tu nomor bam shuwa. Juan shuwa. Juan shuwa kam, phi. Juan. Juan teng teng, juan teng teng, pha tang driver. Ka business tu leh ma u ba da. Ka jong nga. Ka jong nga. Ka jong nga, kit hi kamar hi nga sing hi ka loss, ka loss ka faida. Ïa pynbeit meeting noh ka phi sia ni bar ba shong ïew pynbeit meeting ïa pyrkhat ïa. Ym dei ba ong ba ban ïa kulmar para Khasi para ïew ma ïa bylla man. Sa ka dang shu dep sha sil tam ta ta ïew. La ïa ong beit ba ngim shah beit ban dei katia. Ngi la ong da ka association beit ngim shah lada phim kohnguh katba poi shano shano ngi hap ong kumta. Namar ka dei ka hok te. Kumno ngi shu kamai tang ma i ngi ngim ïoh. Mynta la 6 bnai phi shong i kong ong ngi loss bha. Ngi shim na i mynshuwa nyngkong na wan tu u lok nga shim, nga shim bha puk puk. Ini i kong pat wan na wan tang u lok nga shim beit wan pat hap mar ïa nga ta ka ïew ka dang biang hi ta roning. Da la wan dei ktia hi biang shu ta ka ïew. Oh, di nyngkong da wan tang u lok, tang u lok ha KP wan hap. Nyngkong ha KP wan ai thep ha gudam KP. Ym dei re, ym dei re kata. Kamar lut beit ka jingkheiñ ngam. वो अली का गाड़ी कहाँ, अली? हाँ? अली का गाड़ी ये है क्या? किसका नाम है ये? ये क्या है? और ट्रेडिंग लाइसेंस? ये तो लेबर लाइसेंस है। हम लोग का काम करता है, मालिक कौन है? Para Khasi jong ngi nangne para shnong para thaw bun ki complain. Nin ta ka daw ngi sa wan check ko. Ym dei na bym don ba complain ngi wan na. Em kini ka didi sait lang para leh kini. Ladu 2 snem shuwa, 2 snem shuwa la ong pynbiang ki kot ki sla, pynbiang ki kot ki sla. Kaju se kaju leh ismo ba heh ba. Phi sait lang para phi. Ladu 2 snem la ong ne phi shuwa 2 snem shuwa la ong pynbiang ki kot. La ong ne mi phi. Phi la ïohsngew mynshuwa na ka shukor lade. Check, check ki kot. कागज, कागज। रिन्यू किया नहीं किया उसको? इसको रिन्यू करो, इसको रिन्यू करो जल्दी, हाँ? आपका इधर बना देगा, आप बना के रिन्यू करो जल्दी। हाँ, आपका इधर देगा, बना के दो। ठीक है, रिन्यू करो इसको। Ha kaba ngin check bad kine kiba nabar kiba wan, dei wan pynshamar ne hapoh ïew Bhoirymbong. Namar ba ngi la ïoh ka complain na kine ki nongshong ïew ne hapoh Bhoirymbong, namar ba bun ki bar jylla kiba wan ban buh mar hangne namar ba ki kot ki sla bym biang, bad ha kajuh ka por ruh kiba wan ban die kutia. Te mut ba kane ka jingleh ka jong ki, namar ba ki longkmie kiba shong die ïew hangne hapoh Bhoirymbong, ba shong ïew man ka sngi, kiba la bsa khun im ja da kane man ka sngi da ka phew snem, ki la wan ud sha ngi ka seng. To ïarap lem khnang ba ma ngi ngin lait ïap thngan, ngin lait kaba wai dukan, namar ba ka wai dukan ruh ki ong na kaba rem. Bad lada kine kiba nabar ki wan ban die kutia, te mut ba ma ki ki la ud ba kin sa ïap thngan. Te dei na kata ka daw ngi hap ban shim ine ka sienjam kaba ngin check ïa ki kot ki sla bad kito bym biang ïa ki kot ki sla. Ngim bang seh na ka liang jong ngi ka seng ba ngin pynsangeh noh bad kam dei eh kata ba tang mynta ka sngi, namar ba lada ki bnai ngi la ai por ïa ki bad mynta ka sngi ngi leit check biang bad lada lap ito bym lah ban pynbiang ïa ki kot ki sla, ngin pynkynriah noh bad ngin ym shah shuh ki wan pynhapmar bad la kito kiba biang kot ki sla ngin shah bad ïa kito kiba biang ki kot ki sla ruh jong ki bar jylla ba kim bit ban die kutia, namar ban die kutia mut ba kumba mynne ngi la dep batai ba ka ktah pat ïa kine ki para shnong jong ngi kiba ju shong ïew hangto man la ka sngi. Te dei na kata ka daw ngi na ka liang jong ka seng ngi shim khia ha ka jingud jingnam jong kine ki longkmie kiba ju shong die dukan hangne hapoh ïew Bhoirymbong. Te mut ba nangne shakhmat hi ngi na ka liang ka seng ngin ïai check shi check bad ïa kito hi ki bym lah ban pynbiang ngin ym lah ban shah. Te tang kane na ka liang jong ka seng, ïa khublei shibun. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873196173.